Ar, lai. Te ai lad lang ban kin ïa, ym dei ban ïa, ayu hapoh ba dait ïa ka doh. Sngewbha ai lad lang iwei iwei. Te paralok ruh sngewbha ngan pynshai lypa ba ïa ki dohkha hangne. Kine tang ka ïa kyrwoh ruh. Ym lap khwai tang ka ïa jingïa. Te ki special volunteer kan peit ba. Ki volunteer ba dei in charge jong kane ka BJP mynnin un peit ba. Oh, dap smam ki ruh wan peit baroh sawdong jong ka pung. Ha tduh jong kane ka set ruh peit. Te wat nym pat kyrkieh ban wan thliew ïa ka doh. Phi lah ban khwai shuwa namar ki doh hangne kiba ngi la theh ki dei kiba kham heh, kham heh. Mynta ka sngi kham bun hi, la dei kheiñ. Te lehse hapdeng ka jingdei thah jong ka bneng. Te na ka liang jong phi ki paralok phi la tip hi ba ka kylla ka mariang. Te wat nym thlum lehse ka doh ka lah ban dait suki suki. Namar ka bneng ka la long kaba khriat bha bha ha kine ki sngi, ha kine ki taïew. Te na ka liang jong phi ki paralok nga ngeit ba phi sngewthuh ïa kaei kaba ngi pynshai, phi sngewthuh nangtei napoh kali, ka ïeng dei ba daba. U dang u volunteer uba shim ïa u marka ba ïa u ksai teh, sngewbha ban wan kham kloi. Bana, un batai bha ïa ki volunteer. Phang mihngi jong kane ka pung imat. Ki dohkha kham dait bha peit, thlum thlam naduh mynne, ba heh ba rit ruh kumjuh peit. Naduh mynne kumjuh sangeh. Phang mihngi jong kane ka pung imat ki dohkha ki kham dait bha. Tai shi tai ruh duna bha. Kine ki jaka pat ki. Peit. Haduh mynta dang ym pat sangeh ka dait doh peit. Oh, la heh to ruh. Kine tang soh kordor ma. Ïa woh la por eh khui. Ba lad. La bha ban shu khet beit, sa te da wei. Bha shu khet ne. Ar kilo. 93 gram, na kano section. 1 kilo, 812, na kano ka section ma. 1 kilo, 847, na kano section. 250, na kano section. Section 5. Hajan section 4. 5.